Kakong Bindas haga santere unaitung araja arpusau kam syamlala ban poi biang por chaka office traikam ke Meghalaya Human Rights Commission MHRC ban ai ke jingkan tho Jubab tang Namar ke Dheng kali haki benta ke yam. Tangkat ta kakong Bindas kala poi Dier syakati ke office Namar ke Jingsniew ke Surok nasionong jongka kata na maulong sya nongpo Riboy district. Kumban syukudau baga kong Bindas ke syakot ban ai Jubab jingkan tho Khmat chairman ke commission halor ke jingjak keno bertemu ban kendang jubor yakad da gibor pulit ha ke jingelamu SP berem ke East Khasi Hills district uri tu Raj Ravi IPS minba kadang penlong ke jingaki syak tengan ha ke miet jongka kendai tarik ujeliu arja arpusau. Hakatega miet kibor pulit kila ong bahaban ra eka ban lab medical check up hendrai na kajing don kireu pajba kibala lej ban ai man se mi katega long kemi kim syam la ai lat ban batha kalai kipulit ban pha dagi doktor hakatega jaka. Kakong Bindas kumban supen kan mau kala wan ban yaki da kabasa tengan ha parking lot ke additional secretariat naduk hendreu tari ujeliu arja arpusau ban dawa na sarkar ban snapan bahano eka Surok na nongpo dan Sunapur. Ketika jingaki jongka kala kut haka khatwai tari ujeliu arja arpusau hadien ke jingkular na ka sarkar jala ban syem yagi sen jam ban pentikna ban yo ka mangtingka ban sna bahano eka tega Surok. Haswa kani nakaliang ka commission kala hukum yo SP berim ban wan mi ai Jubab halor ketika jingkeno hak Khmat jongka hak arpo tari ujeliu arja arpusau ban Jubab yaki belajia baro hak ketika mit. Hak jing keran bat kakong Bindas kala ong banakaliang ka commission kala khot yaka ban ai jingken tho Jubab habaya dei bat ketika jingja hendrai Namar ka Jingsniew palat jongka Surok bat ka Dheng kali bakhlam la su ban poi hak por balabu. Nalor kata kala ong banakaliang ka commission kan sepentip yaka halor ka tarik bakan hap ban wan mi biang halor ka ni ka benta. Hoai ngalaban betan Namar ba ngawan hakan ne kasni da ka jingkhot jongki nang ne de ngalaya le ban poi haka por ka babiang ngalami dang step nasional hendai Namar ka Jingsniew palat Surok nang te nasional hanong po bat ka jing sakut ka blok hatte hadam san nang taplo sa hane hapo maulai ru ngi sakut ka blok nakata ka daw ngimla ban poi haka por ka babiang te ngila recall back menta syahakani ka office bat ngin sawan nang ngila yo ya ka jingtip nakane ka office ngim yo shu ban yakrian ki kam Namar ba ngila poi palat por ki pan ya ka comments na nangi nanga bat na kine ki weki ba ya don lang bat ni hakatu ka por te nakaliang jungi ngila kloi ban wan kat kum ka jingkhot ka jungki hendrei tang nakadaw ba ngila kum slem no ka por ngimla ban pendet ya kene ka jingkhot jungki kanya kane kasni nakaliang jungi ngila long ready la pen kre ki kot kisla tang ba ngin sawan ra biang hakata kasni ka ba kin sa pentip biang yang ngin sawan ra biang ki Habatin pej bahaki kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya